Kena masuk ke doa nak bentai Queenie Hazel Saring nak bentai penyo kemet ke pokoi ke bakia bentai jeng kia jeng Filster Custody nak bentai jeng tak ke sim jeng ba Genesis Tony bentai sing kai jeng ibahun shisha pale sim jeng rasa masuk ke nomor live spa sapu Tuangin nguyau Jesu naga benta kachingai kachingor ku baharo kabau dangte se halu jungi kamdame hakane kasngi buram janga jingkarla dur jangu Jesu ngenamandra paro kajingang nur janga donur kamdame yaga jingkwa jangi ban kala dur banlong ki kun ki bakui idwairu naga benta ki bapang ki bashiton don bun ki himen ki para jangi don ki kelung ki na ki bapang ki bashitom mei pai mei it pai it Iwan rai ki bahar shau Jesu don gibatia hospital don gibatia haying pakinang yamad iya ka jingkala dur ha ka met ka part ka men siem jangki lamba ka bor jang nagi ukrish bakuin indwaire na benta ka jingjatai bam jukut men siem jang kong Salim Marbaniang pad ba Francis Dakar idwai na benta ka family Bible convention ha ga nega si sai jain kam karpang babun gilonging longsem kin yami kin ya duai kin ampen yo bor ban pendimai ban ya mahade ke jingala dur ha kerteng upa baru kon baru men siem bakuit amen ke jinga e jungu trai jungi Jesus Christ bat ke jingi jungu ble lem bat ke jinga sulak jungu men siem bakuit kin don reng kha bat pi baro berkat berhiru Himen kopara haganega sngi buram janga jingala dur jangu Jesu itrang na do ka donut ban yamat yaga jingala haka jingim jangiru habau Jesu wan pau hapo jangi imla shuban im haka dur barim haka jinglom barim ide ben yasrim badu Jesu hamalla ke benda haki krangi kana jangi haka jinglong jangi haka jingale jangi haka jingale jangi bat ki himen ki para abahor ke jimur jimbarkat Ide ben perkat ko Jesu, ide ben le ko Jesu, ide ben keren ko Jesu, ide ben yade bat kiwe kumba yade Jesu bat ni dongin sange support naga ben da baharo ki jing thalot jangi ka baharo ka pop ka bangi lale persha ya kane ka jing kala dur ha ka jingim jangi bangi duai naga ben da baharo ka jingai ka bangi don kam ben ya sirim padu Jesu kumba ki apostol ke le yoi ya Jesu Jesu be it ben kala duri ngiru pangindup ia serimbat me lait lui na ki pop na ki jing suni baro nga pala au play badun bor baro bad happy ko himen ko para bangala lay pop shibun e da ki jim harkat da ki tin da ki kam da ki jing le klet da ki jing le pala changa da ki jing le pala changa da ki jing le pala bakrao e changa Namar kata ngakar padia kamaria bakuit
Kabayay sa katizoti. Yaki angel bakirikoy. Badiapi ko himen ko para. Banduay nagabindadjanga. Hautray ublay jangi. Ublay badon bor baraw ni sune yangi. Padandala map iki pop jangi. Unyalam yangi shaka jingim bam jikut. Amen. Triken rad gublay, Isayagi. Triken rad gublay, Isayagi. Cristo Mago, Cristo Ram, Gunung Benjoni Berim Yangi. Triken rad gublay, Isayagi. Triken rad gublay, Isayagi. Cristo Mago, Cristo Ram, Gunung Benjoni Berim Yangi. Uramu Blaisha Dron, Batakan Dau Jinsu, Aki Ben Riwaro Baton Gamon Baba, Iya Royame, Ninang Bagimane, Iyay Pendon Murong, Bagi Samuyame. Utay ko na'y simple, Kupadon Borbaro, Kukun Marwe Upako tayo Jesu Christ, Kukun ng Brodublay, Bakit ipaperte, Tubyang kachingkerpat, Tusaw sandayangi. Dejang mami bakun, Dejang mami utay, Uwe bahagli jam mami ko Jesu Christ. Mami bayay long lay, Ajiya long gawe, Badumen si mapun, Agaburang ukman. To nginia duway. Iduway na abenda baharo ki jing dumu kabang ibu. Agane ki yukirish bakuit. Yaki bayid batoin jangi yaki bangi duway. Bangi lak jar kerteng. Iban rai ki bara shaw jisu. Iduway na abenda ka Bible Convention na abenda ka longing langsem. Iduway kerpang na abenda kani ka Bible Convention. Abun ki longing langsem kini ajim bentimai kini ajing kaladur. Lempa ka jing snga pat ke jing puson pat ke jing duai kerpang halu yongki. Itu ai ro na gabenda ki bapang ki bashitam ki batia ki hospital dan bun ki longing long sang ki linga men siem amar ki bair batoin jangi ki pang ki stam na lor ba kim don ki pisa ka tungga ben tid ya ka dawai ka shin iwan rai ki bara shaujis. Koblei me oba ha ka jingkala dur ba iping Jongukun balaka marway jame. Melapin skem yage jingmaya jonga jingate daga saki jongi nongya tulupa. Padhaka dukam kabaperla melapin pau dak lupa ya ke jingting kun bapura yangi. Ba ai hangi ke chakri jame. Ba da kaba ngi shashkor ya ka sur jongukun ba eat e jame. Ngin long ki babit ban ki nongyo pateng lang badu. Uba im bad sen sha rengkat bad me. Haka jingelong kawai jungumen siem bakuin. Ublay junom la junom. Amen.
Kajing pule na ke kitab u Daniel long itu lupa. Kat ba ngadang pe lapen bedren ti ya ki khet. Pat utau ba i uba im junom ulai syong halaka khet. Ki jan jong u kilalong ki bali kum kayor. Pat unyukli jong u ubali pir kum usnyu lang brod. Ka khet jong u kalalong ki theliting. Ki shalen tem jong ka kilalong ka ding ba me. Bawa kaba da kading kala kersoy bat kala tuit nak mat jong u ki pai pen reu da ki hajar sen hajar kila syakriya u bat shipau hajar sen shipau hajar kila yang akmat jong u kador bar kala syong bishar bat lapli ya ki kitab ngalayo I hakajing yo I pau men met bat hakmi lembat kilo o ka beneng ulawan ueire ubakum ukun ubriu bat ulawan sya uta uba im junom bat la let ya lam ya u hakmat jong u bat ha u la ai ya kabor sensyar kaburom bat kahima nang babaro ki paj ben riu ki chaj ben riu bat ki chaj kitin kindup syakri ya u kabor sensyar jong u kalong kabor sensyar kabane junom kaba en omla jano bat kahima jong u kalong kata kaba en omla ban penjot kaktin jong utrai Sam kendai punya nomor nyau sepak prapusan. Sepak prapusan. Bird
Jimpulin akisti baar Petrus bakuat. Bu bait ngim simla prankam satya daki puraskam taustat menba ngilayo tu api yaga bor bakacingwan utrai jongi ujisu Kris. Henry daki kamat la jong ngilayo i yaka mains im jong u. Namar menba uyuk pediang yaka nam bat keburom na ublei ukpa bat menba yaka ta kasur la keren au daka burom bakrau. Ni ulong ukun ba jonga ia ubanga sngo bhae. Ngila sngo yaka ni kasur kabalawan na baneng namar ngila ya don lang bat u au ulum bakuat. Bat ngidon yaka ktien jonga jing ya tulupa yaka bala penskam shushu. Ile bha shibun an plek jingmut hakani lakum yaka syarak bha shibun an plek jingmut bating shan hakajaka badum senya. Tat hadu banda syai kesengi bat ulur syai unmi hakit unut jong pi ktien jong utrai. Isamu yau blai. Hallelujah. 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 Mune ulong ukunu pai je jonga. Au bangas no payu kusas koria u. Utrai undan rengka bat pi. Ika berfir. Kajimpuli na ka gospel bakuit kat kum Matthews. Kaburama me kutrai. U Jesu la ver ya u Petrus u Jacob badu bad ya u para jongu u Yohanes badu la yalam kerpang ki haler ulum bajrong. Bala penkala dur ya bu hakama jongki kakama jongu kala tingsha in kum gasngi pat ki jain jongu kala lip palang kum ga jingshai. Ban hakami la pau haki u Moses badu Elijah bat kiakran badu te u Petrus ula ong hawu Jesu ko trai ha kabha bangin sa hangne lada mekwa ngan tau hangne lai tili kiing tre kawai ame kawai yau Moses bat kawai yau Elijah kadba udang keren hakami ulao uba pernai ula tahap yaki bat kawai kasur nau lo kala ong une ulong ukun ba i jonga ya uba ngasno ba tos ngap yawu habage senran kila yosno yakane kila dempelop hakendo pat kila ting hair and reu Jesu lawan badu lakta yaki u ong to yang joy but worship ting but haba kila kemit yalaki kemat kim shimla yo i yano lai tang ya u Jesu kadba kidang wan kiana ulum u Jesu ula bedong yaki wat ya tu hanu yakane ke jingyo i pau tat enda la pin mi pat ya ukunu briu na ka jingia ka gospel jong utrai Singaraya me Kris. Kohimen ko para bayid how try Jesus Christ minta kasngi ka balang kareke ya kasngi burom jangga jingkala dur Jesu u Jesu u penpau ialade ka partay paulong ukun ublay pat hagenek jimbatay jangga jimpule barang yosno ba kabeneng ka angnod ban penyutu ya uble siya kaparte. Narup kakitab Daniel News ngo. Kalong kumno kaburom jong kabaneng. Kakbaneng ka ang nut nangiway pa iway. Ba kaburom jong uble kanwan pao hangi iway pa iway.
bangindup im ya kaburom jongo belai ha ka jingem jongi ngide ban long ke ba im ya kaburom jongo belai ha ka jingem jongi kane ka long ka jingang nud jong ka baneng Dena kata kadau ngi duwai ngi shimenda kamas bakoid ngi pinriu bele yalade bangindup la banyo pidiang ya kaburom jongo bele pat news no ha ka jingpuli na ka city jongo Petrus bakudula ang ya kabang iyo mad ya kabang iyo ya kabang yusno ngi pen bana bale ki pen bana ya kane babaru ki bru ki ngeit Baru ki beri ki im ya kane ka jingang nu jangga beneng. Bau Jisu lang ukuno bele. Bad ban ya zirim badu Jisu ukuno bele. Ya kaba uhikai ngide ban bud ya kalindi kaba uble ubuha kama jongi. Ban bud ya kane kalindi ngidon Moses ngidon Elijah. Kasur jangga prophet. Kasur jango prophet ngide ban snap. Kasur jangga niam. Kasur jang ka hukum ka ngide ban pinbiang ha ka jingim jongi kabamut u Moses uyang nagabenda ka hokasot lada ngi im ha ka hokasot dap da ka sur jangu nongya tulpa ka sur jangu nongya tulpa ka wan shangi lempa umen siem bakoi nagata ka daw haba ublay wala ra yewu Elijah wala ra yewu daka erlang tari ba medding baladon ka ding hakata ka kali kulai ka kali kaba medding kulai ba medding kaba yang nagabenda umen siyam bakoid o Moses ulong ubalayo pediang ya ka ain ya ka hukum na ulum Sinai bad ka ulum baro kawe kadap na ka burom ubalay Omdon kano ke jingtingit ha ulum haba o Moses ulayo pidiyang ya ka ain ya ka hukum na ubale kabamod kaya ka ba ka tino bale ka pengan mau yangi kaya ka ba kane ka sniburom jingkal ladur Jisu ka pengan mau yangi ka kot ver yangi ban im ngide ban long ki buri bahok ngide ban long ki kon ke ba im ha ka jingko do bale ngide ban long ki kon ke ba dap daga boro men siem ba koin Banang daw Jisu ulong ka dakashin jang ka jingid. Jisu ulong ka dakashin jang ka jingstad. Jisu ulong ka dakashin jang ka jingisine. Bad ngidi ban pintre kam ya ka jingstad ubale. Dap da ka jingid. Habangi dap da ka ne ka jingid. Ngin stam ban isne ya baro ki boryo. Kane ka de ka jingkot jang ka beneng iyangi ki kristan. Kane ka de ka jingkot jang Jisu iyangi bangindo pintre kam ya ka hokasot. Agane gasngi ngiosno bon ki brio ki kolmar jimmod bon ki kon samla ki kolmar jimmod namahar kane kade ga por bon ki kon samla ke lade pass ba ki exam lese ki interview lese ka ya ki exam baro nagabenda banyo kam kida kila treshitam baroshi jingim jongi ban pule kot minda habakot banyo ki kam ngiosno bon ki kon samla jongi kilinga mensiam Kamda me ki baduk chungi, ki kon samla baduk, ki linga mensiam, lese ki long ki bastard, lese ki le yang ningkong, ha ki interview jongi, ha ki exam jongi, banyo kam, minda haba boy banyo pidiyang ya kanega kam, kis no kurt lat, namar bale. Ngi ki kristan, ka Meghalaya, kalonga jilla, jong ki kristan. Kabamut, ngilong ki buryu, batibha ya ka hokasot. Ka ongro ki kon ka si barabor kilong ki bawan ka maya ka hokasot kenre kaya ka bang yusno minda hakene ka por minda ki kon samla kimjio kamshu yusno bon gi exam ka ba pinyad bakala lesi gi exam batok minda namahar ki buryu ki wajimandoi shimet ka jimbam sap Don bon ki kon samla ki phone yanga ki test yanga father duai ngam don large ban yo kam ngala pas ye ke interview minta ki pan nga pralak shipolak tengga don bon ki brio ki persyam bandi ya ke kindau kenamba ki laban siu ya kata ke jingdawa na ki officer ki dawa na ki brio bantung kam pit siu no kata tengga nganai no kaneka kam Hakane ka juk kiba don hawk kinumyo ya kata kam.
Hangno don hokasot. Hangno don Moses hake jingim jongi. Hangno ka trekam ya ka hukum jongo balai hake jingim jongi. Hangno ka trekam umensiam bakuin hake jingim jongi. Hangno ka trekam ya ka jingis ne jongo Jisu ka jingir jongo Jisu hake jingim jongi. Ko himmen ko para ngiyos ngo don bun gikun samla kilinga mensiam. Ngiyos ngo ru hake ni gipon don gikun samla ki peniap yalade. Ki brio ki ba wadi ki kam ki jam. Ki ba kwa ban pinda bi exam jonki. Haba buon ki brio ki ba shong ha ki kerdan ki le bam hog ki bam sap. Ka jingis ne u Jisu kam trekam. Ka jingir u Jisu kam trekam. Ka hog ka sort jongu blai kam trekam. Mensiam bakuid trekam ha ka jingim ha ka jingmod ha ka donu jongi kristan minda. Peit yaka jingim jongi menda. Peit yaka jinglong jongi menda. Peit yaka jingim kristan menda hakane ka juk. Kaya ka badang jia menda. Kalong kane. Buon ki brio ki bamsap. Mano ba bamsap? Ki officer. Ki brio ki badang yopidiyang shilak tam ki tulop shi banay. Kidang kwa biyang yaka pisa bamhok. Haka ba kinyot. Haka ba leben ya ki baduk kipan lese ki baduk haka taka jingtrang benyo kataka kam lese ya ka kindau kindiat ka ba kidon lese ka ba kilayo pidiyang na ki pa timmenjongi kilayo pidiyang pateng na ki kimi ki pa timmenjongi kidino ngiyos ngo haka kitab barok away jonga jutambarim hadukat no ki pai di Israel kila kain kordor ya ka kindaw ka siyap kabalayo pateng na kikimi ki pa menda kane ka jimbam sap ka pelong ikibriyo ban pinduno ya ka hokasot pelong ikibriyo ban tok menda kane ka kiar pateng ya ka jimbam sap ya ka jingle bam hok ka jingkwan yalade ka jingkwan pizza ka kelalong ka dustur jong buon kibriyo menda kakiar pateng minta syumudur kini ki kon samla kilayo kanega kam kisiu dakilak haba kishong hakata ka office ne hakata kerdan kile kumno makiru kini ay bateng banle ka ju ka kam kinstang ban kinyot ya kibadukum ne namar kilayo kata ka kerdan da ka babamsap te yaki tu kibayo kerdan da ka babamsap kila penyap no ya ka hokasot haka donul haka mensiam jonki kila penyap no ya ka jingkuit haka mensiam jonki kila pendu no ya ka taka jingyate plam jonki haka ba ki menjor bat ki briu ki leben kumne haginigi por ive father ila kularya nga banay sanspa tiliki shuki bada ngakamen namar ngim don syuki kardrisen rakala stang temai ngakamen nantanga kiliau kumno pensiu yakane paduong ngansa donate yapi henry nganto da kawai pat ka cash mamo ngaong ngamdon kam kataga syuki namar hakaban yo kataga syuki ngade ben perle yawu ban penbet yaka cash memo da kawai pat ngaong ngam kwa ek syuki bam hok lara ki bru ki shong hakata ka syuki bam hok haba ki wan duai haba ki wan mane yaw Jisu kinumyo jingorku namar ki shong haka syuki bam hok ngala kentai ngaong kababan shong madan banya ka ba ki shong syuki bam hok ko himmen ko para baleng ngalayo kanega bor banong ngakin mau u father chako ulong uba nongseng jong kineke jing yalap haka northeast India ushait ong yangi hat haka por bangidang kina pe watnum pediyang kano kapisa bamhok watnum pintre kam da kano kapisa bamhok haki retreat center lada pe pindon kam yaki pisa bamhok ya nagabinda bante yaka yimane ne ka retreat center ka jinga jungu Jisu kanum tre hangdo namar ngila aiti lupa hau bammen ya kata ka jingtumu ne ka project banadu kata ka por ngiro ngi don hapo jongi kata ka menziam bamde ban pediang eye bamhok
but bamde pan pan ye na ki politician na mar kim don kano ka project banai sha ka yimane ne nagabinda ka kam mensiam ki project baro kalong nagabinda ban te school ne ka jingroi ka par jonga imlang sala tinadu kata ka por ngalayo kata ka mensiam leseng yaban shashito leseng yaban ni ai lamba ka jingkurtu kabha ban ni ai lamba ka jingkurtu nagabinda ka hok banya ka balong ki rispa ha ka bale ya ki bam hok kane kalong ke jingi kai ka ba u father chako ula ai khangi ha ka por bangida mangila stang ya ka kam jingelap ko himmen ko para balenga wanra ekene baro minda kas ngi reke ya kasngi burom janga jingala dur jisu ka kot ka ver yangi bangi de ben kella ha ka jinglong jongi ha ka ba yoma dia ka jingi ka jong jisu ha ka ba im ya ka gospel ha ka ba im ya ka ha ka sort jonga gospel ni de ban yasrim badu jisu bad ka stage jongi ka jilla jongi kalonga jilla jongi kristan khatong yasrim jisu ne ngi yasrim ya u kris balam ler ha ka jingyai jongi ha ka jingle jongi na mar ka ne ka daw buon ki briu ki bud ya ka lendi jongu kris lamler ha ka ban le bam hok da ka ban le bam sab bad ka ne ka jim bam sab ka kila longa raibi minda ha ka imlang salang ha malla ke binda jonga jingim ha ba ki baduk ki leisha ki office ki ha ben bam sab ki ha ban ye naga binda ki officer ki bayo ya ka tulop na ka jing tre shitom na ka revenue jonga imlang salang jongi bruyo henry kim snow hun pate kidang bam sab kidang penbori ki bruyo bam sab kidang penbori ya ki kon laway jonga imlang salang ban bam sab but hangno don ka jingker la dur jisu ha ka jingem jongi hangno don Moses hangno don ka hok Moses uyang nagabinda ka hok ka hukum jongo bole hangno don Moses hangno don Elijah hangno don jingis ne jongo jisu hangno don ka jingir jongo jisu nangdangi ong ilong kristan nangdangi ong alayo kane ka kam buona padeng jongi ngishong hakishuki bam hok ngishong hakishuki bam koi ngi bam iya kap jim bam koid ngi pinyar ya ka jinkomen bam de ka jinkomen chisha ko himmen ko para naga taka daw ladangi peita ka jutam barim baro kawe ngi usno kan kala don ka jingiam kala don ka jing sausi haba ki pai di Israel kila tu Roma na ka jingle koid in duai hakani gasngi Bahkan ega buram jongo blekan wan hiar halor ki ingasem halor ki imlang salang halor ki nongdre baro halor ki nongdre balang halor ki nongdre sarkar halor ki baro ki tnat jonga jingim jongi kramba ka jingko jongo ble kan seit mai sashasin ka hok ka sort jongo ble kan seit mai ka sur jongo Moses kan sawa hakish kor jongi ka sur jongo Elijah kan stang ban pen condemn siam jongi ka sur jongo jisu kan perlong yangi ke ba isne ke ba eat ke ba sumar ke ba kudup ya ke ba tolot bor ban ngi don kam ban kala dur ko himmen ko para hamalla ke liang jongi ni duai nagabinda kane ha kane kasngi buram jonga jingkala dur jongo jisu be eat ni aiti hame ha kane kasngi buram ba ka bo bor bat ka buram bat ka jimparnai bat ki lob jonga beneng kan wantab iangi ya ka jila jongi ya ki briyu baro kanam bangin sange ban kinyot yakiwe ni sange ban leben yakiwe ni sange ban penyap ya ka jingyate pelem jongi bangi longki kun ke bakin dia buram iame hamal la ke liang jonga jingem jongi enya ro ya utrai Jesus Christ ko himmen ko para tongin yang tongin pla ya ka jingeit ka jongi ngangeit Au blei pabadan bor bora rong tai ka beneng pantau but how Jesus Christ kun ba marway jongu utrai jongi yau bala pun na mensim
Yau balana Maria Teisoti, Balashale Bain Po Pontius Pilatus, La Sanar Panayavu, Layap La Tep Yavu, Ulakia Shekibaya, Hagasni Kabalai Namipan Nikibaya, Ulakia Shabene, Ushang Shakamono Play Upa Badon Bor Baro, Nangau in one part and Bishari Kibayim Bakibaya, Nangi Homen Siam Bakoid, Hakabalang Catholic Bakoid, Hakajing Yasiloki Rikuid, Hakajing Map Yiki Pop, Hakajing Mi Pat Kado, Dakajing Im Bam Chikut. Amen. Lai spa and ripundri. Koya duai ko himen ko para baga jingkinia jonga bajumpi kalanga bapriang hon hau blay upa badan bor barra So try paging jingkinya ni kiti jongki. Banta kitiara kuram kerjeng jungu. Kajing mentrai ni berpalang show jungu baro oi. Topen kuit ko trying ikarpat yakini ki jingai balat terwa ha ke jingkala dur ba iping jongu kun balaka marway jame ba da ke jing shai ba palang jongu to side kud yangi na ke jing tingit jangka pop dau Chris utrai jangim Amen. utrai undon rengka bat pi Rengkabat pi. token diu yala ki donut Ki shall try. tongin aingu ya utrai ublay jangim Kasyong hong bat katay. Dashisha kalong ka ba siyang hok bat ka baday kaday ti jangi bat ka jim penim yangi kamalla ka por bat ka jaka banay nguyame ko kenrad ko pabakoy ko blay badan bor bat bam jikut lemba utray jangi u Jesus Christ ula penbaw yala kaburam hakamat ki saki balajit badula pendap da kaburam bapalang yakata ka medbriyo kaba udon kum ki veipat ki briyo ba unveng no ya ke jimpin tut jang ke dimpana ya ki donu jang ki senranjung ba dun peni ba ya ka med jang ka balang baraka way en pendap da kaburam kabala tengshain perla ha ukli jangka ba namar kata rengat ba ki bor jang ka beneng ni maneya me kalam sange hangne hasla porte ba ni parta junom sha kaburam jamme Ubaku, Ubaku, Utrai Ubleki Bat, King Pertesa Wadaka
Hosanna, Hosanna, Jorwa, you blaze as well. Hosanna, you blaze to know. Inyaro, you bawa, aga kerjeng utrai, leng pertai sawadaga, romjong mi. Hosanna, Hosanna, Jorwa, you blaze as well. Hosanna, you blaze to know. Ko himmen ko parang itrang nadu ka donut, waka buram jungo ble kan wan hiar halo jungi, wakan palang halor ki inga sem jungi, ay baka hoka sot, ka jing kuwait, ka jing isne, ka bor jung ka jingit, kanang sen shar yangi, ya ki inga sem jungi, pangilong ki kun ke ba pen briang ew jisu, pangilong ki kun ke ba keladur, na baur ka jinglong, ka ba sini, ka ba pen jart, ya ka suka sain, ay ba umen siyam ba kud wan hiar halo jungi, kumbala wan hiar hawulum, Tabor, ban pen kaladur ya Jesu, bad ban peni, bad pen pau ya ki apostol, ya ka jinglom ba si syajong oblay. Ay ba mangirong inang sautu, inang yo I ya ka nega jimparnay, pangirong ilang kikun ki batimay. Da shisha, melongo ba kuit ko try, katemay jong ka jing kuit barom. Namar ka tangi karpadia me, to pen kuit pen gandang ya kini ki jing tarwa jangi da ka ba pa ya umen siem jame kum ka jer halo jangi paken kalalong yangi kamet patkas nam jango trai jangi o Jesu Christ akapor baladino yahu padala ka mons ngoba ula pedang ya ka jing shashitam ula shem ya upo bada ka ba aingu yame Ulakdia yawu, badula ay halage senran uong. Tushim batobam na kane pi baro, namar kane kalong ka medjanga, ya ka benaiti, naga benda jumpim. Agaju ke rekomendala la ya bam ula shimya ka kuri bada ka baingu biang yame ula ya ka halage senran uong tu shimbat to dina kane pi baro namar kane kalonga kuri janga snam janga jutam batte mai bad bam jikut ya ka ben pen mi naga benda jampi ba naga benda ki babun naga benda ka jingmap ikipop to le ya kane ban kan mau iangam Pas namba kardor jango Chris, ta pen koid yangi. Pen koid yang men siam ha dem pen koid. Pen koid pen kiaya ki bapang ki bashitam baro. Ya da yangi nau bamen, na ki jing le bam hok. Ka jing maya jong ka jinget. Iben blan, ya jing yap chong mi ku trai ba. Ni pa ya ka jing ni pa chong mi. Aju amen dawa. Aju amen dawa. Namar kata, ngi ke bapen mendaya ke jingia bar ke jimmi pa jangu. Ngi tarwa hame ko traye upu janga jingim, badia ka kuri janga jim penim. Ngi da aing waidem, namar mela nyu yangi ke babit, paniang hakama jamme bar ban shakriya me. Da ka bas ngeverit ngi karpadia me, bangi ke bayo benda hakamet bar kas namu kris, ngilong ke bela penyatale ka we da umen siyam bakui. Token mau ko traya kabalang jame, kabala priyang hasatala kaparte, bato penjanaya ka haga jingit, rengkat badulia uppa baku jangi, uwil badu bishop jangi, bad baro kilingdo bad kiriniam.
Token maulem roya ki himmen ki para. Shinrang bat kinde. Kibela yotia da ka bakermen yaga jimmi pat. Padia bario kibela kalat no haga jingis ne jamme. To pediang yaki. Shaka jingsha ka kama jamme. To isne yangi bario ngi karpadia me. Ba. Knamba rengad bat kamaria tisiti bakuit. Ka kami jango bale. U jasa bakudo kurem janga. Ki apostol bakuit. U Francis disease bakuit. But bario ki rikuit ki bela pensung baya me pateng la pateng. Ngilong ki babit. Ben yo bin dalem haga jingim bam jikut. But bangin yo ro but pindon buram yame. Da ukun jamme. U Jesus Christ. Javu lembadu badhavu. Kanlong hame uble upa badan bor. Ake jingalong kave jungu men sem bakut. Barok burambat ke jingiaro. Junom la junom. Amen. Himen ko para tongin duwai nagabinda ka jingay ka buram jungu jisu pakandu palang halo jungi halor kinga sen halor kim lang salang iduwai nagabinda ka Bible convention kerpang na benda ka longing long sem au jisun karku kardo ki kon gekti kimi ki pa ki himen ki para jungi baro iduwai nagabinda ki bapangi bashitam baro pa ka jingi du jisu kanang sutit hakadonur kamensiam jungi vai pai vai Kopa jungim Ubang kalong kuit ting kecumi. Kanuan ima cumi kalong kamon kecumi. Kakando kabahagani. Jawai kita bangsi legasi. Berteman keringan cumi. Kumamangi ima palesi. Badwadani sujung pensoi. Henry de pelai kebasi. Top light yang ingi karpad ko try na gijing senior baro. Haga jing spoon jamme, to I jing suk jing sign hagis ngi jami. Kramba daga jing arab ke jing is ne jamme. Gilait bara bona ka pop, but ngi yo jing ada na ke jing jen jar baro. Ka bangi dang up ke melindi, ya ke jing karmen bakui, but ke jing wan pa jung nong penim jangi, u Jesus Christ. Namar ke cumi kalong kaima. Kecumi kebor berburam. Junom la junom. Ko try Jesus Christ may ubala ong haki apostol jamme. Ka jing suk ngai happy, ka jing suk janga nga ai happy. Wat pe digi pop jangi, Henry ya ka jing ai janga balang jamme, bara ka jing spoon jamme, to ai haka ya ka jing suk bar ka jing yatele ka vai kat kum ka mon jamme. Mame uba im bada basensha, jinom la jinom. Amen. Ka jing suk utrai, kandon, bara bor rengkat bat pim. Mengkabat pi. Dap da ka jing idu Kristo ngini ai markel. Kukulang produblay. Ikiti po percay. Tusaw sinayagi. Kukulang produblay. Ikiti po percay. Tusaw sinayagi. Ukun lang bro dublay. Nikit ipo percay. Chu ai jingsu yagi. Hakami ukun lambara jang ubala. Hakami bakit na ka pop jang ka parte. So kito ki bala kort shaga jingawai jang ukun lambara. Rat ngam song hok man rung po kayeng janga. Reisu ang tanagatin kamansim janga.
chonga ku lei chonga Maria la ti aduru pu kawan pu tribe labor crowd namani ami raya robindo burom ku lay ku kindra Is no go yame ba melawan ko ka donor ka men siyam chung. Lembaga ni ka communion bakuay ba communion men siyam. Shifti pura yang ringgal ba kijing dolad ba buon chung. Kung ba melayalam ya dai ko ti apostol siya ulum tabor. Pen pao ya ka burom jame. Yalam yang iro siya da ga burom. Kaying ka sem jungi. Himen ke baraj. Ki bapang ki basham jungi. Bagindup ni dia ka hot. Pangindup tren na gabinda ka hot. Pangindup pinbiang ya ka hot. Pangindup pinbiang ya ka jingi. Pangindup pinbiang ya ka jingi sine. Shaki himen ke baraj. Karko ka doi bilang ilang se. Pangindup lang ikon ke ba. Yem ya ka jingi bam hot. Bap pin sausi ya ke bay. Bap injin jar ya ke bay. Balebay ya ke bay. Pakinyod ya ke bay. Lisung ya iti ya ke bapang ya bacitam ha paleng jungi. Pamenangan raya ka pala ya ka burom jame. Ay kaburom jame kanang pensya ingalo jami way pay way. Ay ba kaburom jaga bane kanang tap ya ki kasen ya ki bay batay. Ke batya ha ki ICU. Ke batya ha ka hospital. Ay ba kinang yo pedian ka kaburom jame ko Jesu. Magindo biya ka jingkoy ya. Karko ya ke ben koy ke Jesu ay burom ke Jesu. Hallelujah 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 Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. La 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 la. Jesus, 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 hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bengalai, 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 Jesus, Bengalado, Jesus, Bengalado, Jesus, hallelujah. Bengalaya kado jange kasam Bengalaya kado jange beribar hallelujah hallelujah to nginia duwai to ay baka jimbam baken jabeneng kabang ilayo pidiang ko try ngi kerpan kan pen kalayangi shaka dur jonguta uba ya ka jingten shine jongu melamon ban pen pau ha ka jingala dur ba ipin jongu uba im person shar junom la junom Amen. utray undon rengka bat pim Ringka berkir. blay badan bor baran kar kuyapi uppa barukon Padumen siyam bakuit. Amen. Yalaysuk ban pen bana ka kubar babha jung utray da ka jingiem ka jompi. Isongo yaw belay. Para saan spa sa puah. Or jing klan jing sha ru mau siang bakut kachonga day ru try gashanya isi jenjar Iban sawan Jing so siangan Rukin saban Ngan sakot kerteng
kacung utrai kacintgen mensim yang naunai trai ulong no penim jangan bol jing klai jing sha mau siang bakut kajongan Deyu trai hau nasyanya Buram hok pa berkun naman sim berkun. Kubalang Buram pa menikong cinta berbuat sinam sinam amin. Ini rakyat Tuhan Yesus Kristus. Shalom. Amin.